Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ka senjuk kinong sensar snong kabri uhnyo trep ha ka arpu sautri ko bunai nailar arajar arpuai kalapen pau ya kecing Pyrshah ka bajur halor ka Jingtyrwa jong ka Sorkar Pdeng ya ka Sorkar Meghalaya ban pen sedang no ya ka Jingrep ya Dieng Tlai hapo kini ka jella kenang ban penjur ya ka jing penmi penyang sok Tlai na une Dieng. Haka jing ya keren bat kilat patai kubor u General Secretary jong ka senjuk kinong sensar ka beri u henyotrep uba RL bla ula ai nuksaru ya ka jingjia haka jela Mizoram pada kejo ka por ula ongru baka senjuk kan Pyrshah ya gini ka project bala terwa daga Sorkar Pdeng haswa baka jingjot kan wan lenshop ya gini ka jela haki snem ki ban wan alor kini ki ka jing ai jumot jong chief minister ban sha ya ka plantation jong ki palm oil plantation apo state ki jongi mar ni I ka I baja apo Mizoram apo Mizoram kila ayam pereu man ka kendeu ka siap sistem bala Thung tu ja kala du senda tingim kwa ba apo ka bri nyau trap ro bangin babi la sha li siski da ka jing kemen to ho ka ba klem so ko ba supek I jing mentai dan rai ngepat hat ya kalau ai ke banjar kita kini ekran daga yang jongi